ngarap da kajing sungo uba crowd pat sa jisin ni kapor ka bamenta ya ka ba ngayo pat banya kren biang bat piling ba ka ni ka khubor step ha ka ni ka sngi ka bamenta kat bang anang nya kali ka ktin ka jong blay ka lawan ha ka mansim ka jonga pagumta ngala yeng no khndiat bang kwa banya kren bat pi ban sam ya ka ni ka ktin ha pedeng jong pi ya ka ni ka por ka bamenta tading ta ka ktin ya ka bu try ai nga ka ni ka sngi ka dei na ni Isaiah kani ka lanong ka ba san pu nyaw kani ka dekat ka ba kat san ter ka Bible ka ong kumni na ba kumni ong uta uba hakli bat bajrong tam uba shong dap yaki bam jikut uba ka kerteng jong u bakut nga shong nga ka jaka ka ba hajrong bat ka bakut bat ka ta ka mensim ru ka ba snowsi bat ba snowrit bat ban pen ru ia ka mensim jong uba sngorit ban pen ru ia ka donut jong ki bas ngosi hawa puli ni kitin ke jong blay ka kta ka donut jong abat ka pen kende yang aru bangan kren ya ka ni ka khubor ha ni ka por ka bamenta ngai ya ka ni ka khat am ba hang ni pleng ka U Trai U kren shai ong ba ngala ban penim am tang ya kita kibreu ki basngosi bat basngoret kibreu ki basngosi bat ki basngoret kamut kibreu ki bakmen kibreu kita ki basngok kraw ngamla ban penim wong utrai ki basngok kmen na ka perthaiken mde ki basngok kmen ha utrai bat ki ba sarong ki basngok kraw ha kata ka jing snow ke jong ki utrai ong da lele nganom la ban penim yaki tading ta ni ka por ka bamenta habang akren ni ka ktien ka jong blay utrai ong ni ka way ong nabakum ni ong ubahakli bat bahajrong tam ubashong dap yaki bam jikot utaw bakren uday ublay uday kumno ubahakli bat bahajrong tam ubashong dap yaki bam jikot ublay shong ha ka perthai kadai ka perthai ka bashong ha u baru blay umday ubashate akapor umday ubashate akataka time and space ko boong aktin pareng henry uday tang ubriu ubashate akapor baraga daga space ublay ulong shabar jong kata shong akaperthay henry ka perthay ka shong ha u bat ka bakata ka por ka jongu ka daybit na bomjikut siya bomjikut uday ubasdang uday bakut uday baningkong uday bakatdu mdan pat kaway kabala bante ban kom ya u namar ulong ubahajrong bat ulong ru ubakraw do kata ubalong hakli do yagi eke barok baru basyong syagi bam jikut ubaga kerteng jong u bat ka kerteng jong ne ublay uday u bakot ulong ubakot baru syong ka jaka bajrong bat ka bakot ulong ubakot baru syong marma ulong bahalor usyong ru ka jaka ka bahalor ulong ubakut baru syong ru ka ta jaka ka bakut ublay ulong bakut umday ubajaklia ubakut tading ta ujisu habu ong ngi bandwai ong kupa jangi ubah beneng long bakut ka kerteng ka jong me ublay ulong ubakut ujisu ulong ubakut pagkababal ka ong hang ni pagkataga man sim ru ka basngosi bat basngorit ban penim ru ya ka man sim jong basngorit ban penim ru ka donut jong ki basngosi pi utrai udan ni ka man sim ka basngosi na marhabu pet ya ka perthai ulai i baka perthai kalapot plak hakata ka pap kasang kumba upet ya ka perthai ka por ka jong unoa baka perthai kalapot plak da kapop baka mensim ka jong blay ka da sngosi badom tang kata rendu ka por haba ka baru adam kila lepop ublay wala sngosi pading ta ublay ulang uba sngosi namar ka pop usngosi namar ka ka ba ulatau ka ka ba ulapenlong kemilenti bakan long ka bakot nrai ka pop kalayarong ba soitan wala yo ban sensyar baru blay ka donut jung ka sngosi namar ba benreu wala hap ka pop baru blay ulang ru ba sngoret tading time uwan siya ka ni ka pertay upa ilo jong kon baru kon jung Jesus Christ udawan
Mday ha ka jing sungu kraw, mday ha ka jing long kraw, ulawan ha ka jing long ret, ba uda pen ret, ba uda long shisha, uba snow ret. Ya ka ba ula i no wat ya ka bening, ula i no ya ka ta ka jaka shong ka ket ka jong u. Ula i ka jing mani, ula i lut iki angel, ula i lut ya ka ta ka buram ka ba kraw ka jong u. Ban wan shim ya ka dur ka jong u brio. Bat ban shim ya ka ni ka jing long do, bat ban shim ya ka ta ka jing long meraw, ula penrit ya di hadu ba un long umraw. Bat ya ka ban kongu kum umraw hadu ka jing yap, haot ka jing yap ka ding panakin. Kani ka di ka jing long ka jong ublay, ba ublay ula snow si. Tanga kwaan puli kandiat na ka Genesis na ka long manrio, na ka Bible ka angkom ni. Kadkot kabasan ka ong tiu try ula yu i baka jingle bamman jong ubriw kala kraw e haga bertay. Bat baka jing temu baro ka jing perkat ka dono jong u kala long bamman halaga sngi. Tiu try ula kala ka bamut bola la tau ya ubriw haga bertay. Bat bala pensmo si e ya u halaga dono. Kating ka jong blay ka ong hang ni balapan sungu si e ya u halaga donut bada ba blay upet ya ka jingle baman jong breu ka babel ka ong hang ni kala kraw ka jingle baman hadu kata kala kraw do kata ka donut jong blay em kala sungu si ong ka tin ka jong blay ublay usngu si na marka pop ka jongi ba na marka pop ka jongi ulawan ban penrit hadu ka jingyap hoot ka jingyap ka ding panaken tengah klaun puli biang iya kata ka dekot ya ka bangi la ju puli na ka por sa ka por ban pen kan mau biang sashisin yo komnor ni klet na kwa ban puli na ka shiti shi ki Philippi kal nong ba ar ka ne ka dekot ka ba san ka ba ongum ni to yo i ka jingmut api ka balong ru how Chris Jisu ubahabaw long ka durublay shimlan nyo e ya ka ban bat man long marangkat badublay henry ula pen sudah ya ladi ula shim ya ka dur maraw habaw la jalong haga jin suriem ki brew te habala shim yu ka rukom komu brew ula le ret ya ladi bawla jalong uba kangu wat hadu ka jingyap hoot ka jingyap ka ding panaken kadakot ka ba prahang ni ka ong tiha bala shem ya u hakarukom kum ubri ulale ret yeladi hang ningi bo blay ula sungu si na marka pop ban na marka pop ublay ban penrit yeladi ban wan na beneng shakando naga taka jinglong mansim naga jinglong crown naga jinglong coat ban shim ya kata ka jinglong ka jong brio ban kit ban ba ya ka pop ka sang ka jong brio haga ding pana pagka Bible ka ong kata utaw bam shim la tip ya ka pop la pelong ka pop kenya u kanang da kata ka hok ka jong u ban penlong hok ken yangi tadehing ta kwa ban ong ifi ka ni kasngi u jisu namar jongi hot wahap ban sya ya ka jing sosi la nga puli ka ni ka poro fini naka kitab Isaiah hi ka ni ka long basan hulai kadkot ka balay ka ongom ni ulolong bala iben bala kentat ni ki brew u brew ki jing sosi bad ubatip ya ka khuslai But kum ubaki brew kila juburi ia laga kamat na u la ibenya u ti shim la nyaw ya u si shaw la ba iki jingkus lai jongi bola kit iki jing susi jongi pen ban ngi la nyaw ya u bala pen mong bala sho da ublay bat bala pen jenjar henry la pen mong ya uni namar ki jing rengkang ga jongi la pen luet yu namar ki jing le bom hok ga jongi kajing shitam kajing suk jongi kalong halor jong u bada kajing James nam jong u lapen kia yangi habang apa yang nak ketin ka jong blay ga i ba pleng uchisu usngosi namar kajing sosi ga jongi lakan tat yu daki brew kajing sosi ubatip ya ka kuslay U Trai U wan man ba ya ka jing kuslay ka jong wan man ba ya ka jing susi ka jong ban ma u shisha u hap ban le ya kata tading tala na ublay ulong ubakod na ulong bahajrong e bar ulong ru ubasnusi bat ubapenrit ka Bible ka kran hang ni batang kita ki brew am kiba snusi bat kita kiba penrit ken yo ya ka jing pen em na ublay
Tading ta ka Bible ka ong hang ni lang puli naga city u Jacob galanong basaw kani ga dekot ka ba pra ka ong ni tuan hajan yo play tian wan hajan yo pi to tep no ilagi tiko pi ki bapop batu pen khot no ilagi donot ko pi ki besen rapman sim ka dekot kan dai ka ong tu pin snow la not kop but tu pin snow si but to pin yam to ai bon pen kalano ya kata ka jing rkhe jong pi sha ka jing yam but ya kata ka jing kemen jong pi sha ka jing snosi to fin pen rit ila di khamat utrai te un pen kraw ya pi utrai ong hang ni to tet no ikti ko pi ki bapop but to pen khot no ila ka donut ko pi ki basen rop men sim to fin snolanot kop pin snosi boleh don kamban sengolanot boleh don kamban sengosi kumbo try sengosi namar kapop ngir ngiaban sengosi namar kapop ublay sengosi namar bu ule pop nreu sengosi namar bangingi le pop badeng ta namar bangingi le pop ngiaban sengosi kan ya kata kapop ke jongi mdei ban sung kraw bangi le pop mdei ban peni banganga kraw don ki breu nga iene namor usoi tano pen sarong kata habaki le pop ki sngo kumbaki kraw sngo kumbaki tof sngo shisha kumbaki deki hero bale pop Nreu try namar uyo ya kapop ke jongi ula sngo si bau tau breu ba sngo to ro ya kata bahaba ula le pop u sngo si kamen sim but habau blay namar kapop ula penrit ban syayap aduk keding pena baladangir ngi penrit il dia khamat ke jong ublay un pen em yo tau brio kumbau jisu la penrit ula sya keding pena kada yangir ban penrit namar kapop ke jong ya khamat jong blay mdei bangin so kraw namar bangi laptop henry ban penrit yala di hakmat jong blay bangi la laptop bangi don kam ya ke jing pen em ke jong tadeng tau try un pen emingi ngasngo tenat abang puli yang ni Isaya tu ngan puli biang sisien Isaya san put nyau ke ni ke dekot ke ba kat san ke bakam sharum ke ongkom ni ban pen emru ya ka mensim jong ubas ngurit ban pen emru ya ka donut jong ki bas ngusi ublay ula ban pen em tang ya kita ki breu ki badon ya ka mensim ki bas ngurit ban admit ni ban kubur banga shisha ngala lepop bat ngalas ngusi ban kubur banga mla ban pen im daladi Henry banga haban penrit akhmat ke jong blay badeng ta habanga penrit ude blay ubala ban penim tadeng ta Jacob no basaw ke khot ban rew ang bu ai ke jing ai ke ba khambon ni tu ki bes ngoret nadangi ngoret u ai ke jing ai ke jong blay ke jing penim tadeng ta abang puli ke tin ke jong blay mon Ephesus kene ke non ke ba ar kene ke khot ke ba pra ke khot ke ba khandai ka ong kum ne ke tin ke jong blay ka ong namar da ka jingai ai lapen em ye phi da ka jinget ken ka taru om na phi hi ka long ke jing ai u blay om da ke jingle ken ba uno onom yo ban sngo sarong namar ngilong ki jing thau jong u balapen long hau Chris Jisu ye ki jing le babha ye ba blay ula ba kre lupa yang i bangin ya yaki kade hang ni ken ladangi em hau Chris bagata ke jingle jungi baro kalong babha ken klem Chris ka jingle jungi baro kalong tang stardap jot kalong tang tu ka janjot ka janja clear ka jan ka batengit Henry hau Chris ladangi dan hau ke baro ka bangingi le kalong ken ke babha hakamat jong try ya ki ba blay la kre lupa ngi bangin yo ya yaki blay la kre lupa kita ki babha bangin yo diang ngi kata ngi haban ya leng bau Chris ngi haban don hau Chris ngi haban penrit hau Chris ngi haban pen dam yele pen ko ngo ld ban khot kerpat ya ka kerteng ge jong kenang ba ula ban em hangi paru blay ulong ba jrong ba ulong ba khot tadeng ta habang yo Jesus Christ ngilong hajrong bat ngilong ro ken kita kiri khot ki jong blay tadeng ta ukun tiong ngi ban long gis em ba kileng do ngilong hajrong bat ngilong ken kita ki ba khot namar ma ulong ba khot upen khot yangi daga snam ke jong usat yangi daga snam jo bangin yo le kum kayor laki pop ki saw han ki le kum kayor baragi saw berthok kin le kum nyo lang brot ang Isaiah kal nong ban kong ngot ka bakat pra badeng tangi long khot
namar ma ulong ubakut. Badeng tangi kumo blay usyong hakata ka bom jikot. Tadeng ta mangiru nginyo syong hakata ka bom jikot. Rengkat bodublay jinom ken. Haga jing suk haga jing kemen haga jing tengen hakata ka jing im ka bayadon rengkat bodublay. Tadeng ta ka ni ka singi ko aban ong ifi. Mau blay ulaban penem tang ya kita kibas ngosi. Bat ya kita ken kibas ngauret. Tadeng ta pendam ya lede. Ngosi namar kapop. Kano karukom le ke jong brio kano ke jing kenya ke jong brio kamla ban sat ya ka pop ke jong khon man rio kadai tang da kasnam ke jong Jesus Christ kasnam ke jong blay kasnam ka ba khot kasnam ka ba kentang kasnam ka ba klempop ka ba klem jing duna ka ba klem tho bria ka jong Jesus Christ ken kasnam jong khon lang brat jong blay kabala penmi na kamanta jong jong fikan ara jas na man syua bat hado menta kadang trekam berkai bangi don kaman le kadai tangkawai ban syungat wai bangat ha unom jot syu henry un yo ya ka jing em ka babam jikut utaw bam ngat te udon sa haga jing penrem baka jing bitar ka jong blay ka yai sa alor jong u namar bo usngau sorong haga ta ka pop bat namar ba uim kata ka jing im ka basngo kraw kan wat habau im hakata ka jing duna ka jong u tading ta habang isngoret habang yam ban isngo si utrai open im yangi tading ta nay pen esyu la ka jong ka donot nay pen esyu la ka jong ka mensiem kumo blay open ret ya di kumo lo sngo si na marka pop ay bengin sngo si na marka pop bat kumo jisu la pen ret kadai yangi ru ban pen ret kenang bengin yo kan ya kata ka jing im ka bam jikot ini dua yang ka por ka bamenta try nga ingo ime ko pa ni ka por ka ba koror ya ka bangayo ban ya kren ba kini ki khon gi jong me try nga sungu ba tin jome ka kren da ka ba shai tang kita ki ba sungu si ba tang kita ken ki ba penrit kita ken ki ban yo ya ka jing penim u blay ula ban penim tang ya kita ki breu ki ba longkom ta ki ba sungu si na mar ka pop ka jong ki bat ki ba penrit de khmat u blay ba kraw adwa nga kerku fi ni ka sngi wanom yele persya yo blay wanom ya kata ka jing snow ka donot ka jong pi wanom ya kata ka jing snow kata ka ji kai brew ka jong fi lene kata ka khamat ka ba PPE maka babal ka ong shai kata don ka lenti maka bet ho brew henre ka bakot ka long ka lenti jong ka jing yap wanom ya kata ka jing yo ka khamat ka jong fi na ban ya kata ka lenti ka ba PPE snow to ma pi henre ya ka lenti ka kum ka ktien ka jong blay hallelujah nga duai ka ko fi ka na ka sngi para fi snow si kumbo try ulahi kai kum la da fi snow si na marka pop but la da fi penrit ile na marka pop u try open MVP na do man da gasngi penrit ile de try on ai ka jing e ka kambo ne fi nga do nga kerku hagar teng jisu nang penem amen but amen try open MVP but haba try open MVP un kerku ya pi un kerku ki kon ki ti ki jong pi un kerku ka pateng la pateng ke jong pi but utrai un shimti ka long yeng ka long sem ke jong pi ya ki kam ki jing trai ke jong pi pinyu ka jing ai ka jong blay ka ba kam kraw la da fi penrit de khamat ke jong blay fi le ka no ka shubyang la ka byang fi trai la ka trai ka no ka kam fi ka jing kharoi ka shuroi la ka roi ka shuman ba la ka man ba fin shem ki jing shem subha naki brio bat no blay fin yo ka jing start no blay fin yo ka jing champang no blay haki ek boro ka jing trai ka jong fia ka jing em ka jong fia man laksni fin i bi tang kata fin karoi fin man ba fin sai so try kar ko fi ngi sikndo biang la sai ka sni blame ta ka boram ge ju amen